Nyngkong eh, ha kane ka por nga don ïa kaban ai khublei ïa phi baroh da ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu. Ngam lah khlem sngewnguh ïa U Blei, nga ïoh ïa ka lad ïa kaban ïa sam lyngba ka ktien ka jong U Blei ryngkat bad phi ki paralok kiba thymmai. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong na bynta jong nga ruh ha kaba nga ïoh ka lad ïa kaban ïa sam ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ki media, ki YouTube. Te ha kane ka por nga don ïa kaban ïalam jingmut ïa phi na ka ktien ka jong U Blei sha ki khun Israel kiba shong mraw ha ka ri khlaw. Katkum ka kitab Exodus ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 40, 41, hangto ngi i ba ki khun Israel ki shong mraw ha ri khlaw kumba 430 snem. Hadien kata U Blei u la khot ïa u Moses. U Moses u la long u nongïalam halor ki khun Israel. Dei ma u uba ïalam ïa ki khun Israel na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan, ka ri ka jingkular, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngaw. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai paralok ïa u Moses da u Aaron uba long u hynmen, u hynmen trai jong u hi. Katkum ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 27 haduh 31. Hangto ngi i ba U Blei u kren ïa u Aaron bad U Blei u kren ïa u ban leit tan ïa u Moses, ban leit shaw ïa u Moses. Hadien nangta ki la ïakynduh bad ka long ka jingkmen kaba khraw, namar kine kumba 40 snem tam ki khlem ïakynduh shuh. Kim tip kaei kaba jia, kim tip shano ki poi, kim tip la ki ïap ne ki im, ki la don ne ym don shuh ha ka pyrthei. Te ki la ïaduh, la ïakynduh, ka long ka jingkmen. Hadien nangta u Moses u ïathuh kumno U Blei u wan ban ïakynduh bad u, kumno U Blei u wan ban ïashem bad u, pynpaw ïalade ha ka lawlynnong. Hadien nangta U Blei u la pyni ruh ïa ki dak phylla, kumno u kular ban pyllait ïa ki khun Israel. Haba u Aaron u la ïohsngew kine kiei kiei baroh, u la sngewthuh bad u la ïaleit bad u Moses bad u Aaron sha ki tymmen basan jong ki paidbah baroh, ki la ïalum lang bad u Aaron u la pynsngewthuh ha ki ïa kaei kaba U Blei u khot ïa la u jong u para, kaei kaba U Blei u pynpaw, kaei kaba U Blei u kren, kaei kaba U Blei u kular ban leh ki kam ba ki dak phylla lyngba u Moses. Ka ktien jong U Blei ka ong, ki paidbah ki la ïangeit, ki la dem la ki khlieh bad ki la mane ïa U Trai. Katkum ka kitab Exodus ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3, hangto ngi i ba u Moses bad u Aaron hadien ba ki la sngewthuh, ki paidbah, ki tymmen basan ki la pdiang, ki la ngeit ïa kane, hooid, ki la leit ban paw ha khmat jong u Pharaoh. Bad ki la ong, kumne u ong U Trai, U Blei jong ki Israel, to phin pyllait noh ïa u paidbah jong nga, ïa kaba kin leit ban rakhe ïa ka jingkhawai jong ka niam ha ka ri khlaw. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong, u Pharaoh u ong, U Trai u long uei ba ngan kohnguh ba nga ïa ka ktien ka jong u ïa kaban pyllait ïa ki khun Israel? Ïa U Trai ruh ngam ithuh. Namar kata ngan ym pyllait satia ïa ki khun Israel. Hynrei u Moses bad u Aaron ki la ong, U Blei jong ki Hebru u la ïashem bad ngi. U Trai jong ki Hebru, ki khun Israel, u la ïashem bad ngi. Namar kata, to pyllait, ngi kyrpad ïa me. Lai sngi lynti ngin leit sha ka ri khlaw ban ai ka jingkñia ainguh ha U Trai U Blei jong ngi. Lym kumta un pynhap halor jong ngi da ka jingïap them lane da ka waitlam. Phi i ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba u Pharaoh da ka dohnud kaba eh, da ka dohnud kaba sngewsarong, mardor u kyntait ïa ka ktien ka jong U Blei, um pdiang satia. Nalor nangta ka ktien U Blei ka ong, u Pharaoh u la wanrah ïa ka jingpynshitom kaba ar shah ïa ki khun Israel. La nang leh beiñ, la nang ban beiñ, la nang ban bor ïa ki da ka jingpynshitom kaba khraw. Ka ktien U Blei ka ong ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15 haduh kaba 21, hangto ngi i ba ki rangbah Israel ki la wan ban paw ha khmat jong u Pharaoh, ki ong, na kaba lei me pynshitom ïa ngi, me ban beiñ ïa ngi kumne? U langïap ruh ki khlem ai shuh ïa ngi. Nalor nangta ki ong, ngim dei ban pynduna, hooid, ïa ki mawit lane ka kam kaba ngi dei ban trei ha ka jingshisha, ka dei ka pop jong ki briew jong me, ym dei ka pop jong ngi. U Pharaoh u ong, phi kiba jaitbynriew, phi kiba jaitbynriew, u ong, phi ong ba ngin pyllait ïa phi ban leit sha ka ri khlaw ba phin ai ka jingkñia. Khie leit sha ka kam. Phim bit ban pynduna ïa ka kam. Haba ki rangbah ki khun Israel ki i ba ki don hapdeng ka jingjynjar, ka don ka jingsngewsih, ka don ka jingkthang. Ki leit ban ïakynduh ïa u Moses, ki kynduh ïa u Aaron. Haba u dang wan mih, ki dang wan mih na ka khmat jong u Pharaoh, bad dei hangne ba ki ong, ha khmih, U Blei un khmih halor jong phi bad un bishar ruh ïa phi. Namar kaei kane ba phi leh? Phi la pynlong ba u syiem Pharaoh bad ki shakri jong u kin iwkhong ïa ngi. Nalor nangta phi ai da ka waitlam ha ki kti jong ki ïa ka ban pynïap ïa ngi. Ha ka lynnong ba 5, Exodus, ka dkhot kaba 22 bad 23, hangto ngi i ba u Moses u la leit ban ïeng pat ha khmat jong U Trai. Namar u Moses u ïohi ïa ka jingbanbeiñ, ïa ka jingpynshitom ka la nang jur ïa ki. Na kata ka daw u Moses u leit ban ïeng ha khmat jong U Trai. Na kaba lei, ko Trai, me la pynsniew ïa une u paidbah. Na kaba lei ba me phah ïa nga? Naduh ba nga leit ban kren na ka kyrteng ka jong me ha khmat jong u Pharaoh, u la pynsniew ïa une u paidbah. Ma me ruh mem shym la pyllait satia ïa la ki jong ki briew. Exodus, ka lynnong ba 6, dkhot kaba nyngkong. Hangto U Blei u ai ka jingkular, u ong, ha khmih, mynta men i ïa kaei kaba ngan sa leh. Da ka kti kaba don bor ngan pyllait noh ïa ki khun Israel. Da ka kti kaba don bor un pynmih noh ïa ki na ka ri ka jong u. Hangne ngi i ka jingkular kaba khraw, ka jingkular kaba bha ka jong U Blei. Te ngim don por ban pule ki dkhot Baibl, namar ki jrong kan shim por, ba ngi buh ïa ki dkhot Baibl ha ka video, hato phi lah ban sa peit. Hooid, phin ka long ka jingkyrkhu, lada phi don ka jingsngew, lada phi don ka, phi sngewthuh ba kane ka jinghikai ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Hooid, ngin ïa peit ha kane ka por na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 7 bad ka lynnong kaba 8. Na kine ki ar tylli ki lynnong ngi ïoh san tylli ki kambah kiba U Blei u leh kumba u la kular na ka bynta ki khun Israel. Katkum ka kitab Exodus ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 8 haduh 13. Hangne ngi i ba U Blei u leh ka kambah kaba nyngkong kaba la pynnervous lane kaba la pynkyndit ïa u Pharaoh, ha kaba da u dieng duh jong u Aaron la pynkylla bseiñ ha khmat jong u Pharaoh. Bad u Pharaoh hangne u kynthih kum u khynnah da ka jingkyndit, lehse un mareh kulmar. Hooid, kata ka jingsarong, kata ka jingsngewheh, jingsngewkhraw ka jong u, hynrei mynta u kynthih kum u khynnah. Namar ka jingsheptieng. Kaba ar ka kambah, ha kitab Exodus ka lynnong ba 7, dkhot kaba 14 haduh 24. Hangto ngi i ba u Moses bad u Aaron dang step pyrngap ki leit sha u Pharaoh. Namar U Blei u ong u ïaid kai pyngngad sha ka kper kaba sharud wah. Nangta ki leit ban ïakynduh ïa u Pharaoh. Nangta ki kren ba u dei ban pyllait noh shisyndon. U dei ban pyllait noh shisyndon ïa ki khun Israel. Hynrei u pyneh la ka dohnud. Dei hangne U Blei u kner sa shisien. Hooid, la pynkylla snam ïa ki um ki wah baroh. Haduh ki dieng dieng, ki dieng um. Hooid, ha ki dieng, ha ki maw ruh. Baroh katba don ki jaka, haduh ki pung. Hooid, ki thwei baroh ki kylla snam lut. Haduh ki dohkha dohpnat baroh ki ïap. Ka ktien U Blei ka ong ki wah jong ka Egypt ki la sniew bad ki la kylla iwtung. Ka kambah kaba lai, Exodus ka lynnong ba 7, ka dkhot 25. Ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 25. Nangta phin peit ka lynnong ba 8, 1 haduh 15. Hangto phi i pat ka kambah kaba lai, U Blei u phah da ki jakoit. Im ba la wanrah ki jakoit na ka pyrthei baroh, ki la kynthih, ki la rynsied ïa ka ri Egypt, ïa ki ïing, ïa ki sem, ki la rung haduh ki kamra thiah, ki kamra shongkai, ki kamra shet ja, ka la kynthih, ka la rynsied shaduh ki khiew ja, khiew doh, shaduh ka pliang, haduh ka jaka bam, haduh ka shongkai, kumno kumno ruh da ka jakoit suda. Dap da ka jakoit. Ka ktien jong U Blei ka ong, kito ki nongleh byrtong ruh ki jong u Pharaoh ki ïa pyrshang ban ïaleh lang. Ki lah. Ki pynkylla bseiñ. Ki bseiñ ki mih khrui rui rui ïa ka ïing jong u Pharaoh. Hynrei u dieng duh jong u Aaron u nguid lut ïa ki baroh. Nangta ka ktien U Blei ka ong, haba pynkylla snam ïa ki um ki wah, ki nongleh byrtong ruh ki leh kumjuh. Ha nangta ba pynmih jakoit ruh kine ki leh kumjuh, ka jingbieit halor ka jingbieit. Ha ka jingshisha ki dei ban pynduna lane ki dei ban pynduh, ki dei ban ki pynmih shuh shuh man, ki nang pynjakhlia. Ka kambah kaba saw, Exodus ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 16 haduh kaba 19. Ngi i ba U Blei u pynkylla jynreng ïa ka dewmet jong ka ri Egypt. Boi jynreng ïa ki masi, boi jynreng ïa ki mrad, boi jynreng ïa ki briew baroh. Ka ri Ijipt baroh kawei ka dap da ki jynreng. Hangne ka la long kaba isaitmet. Ka dei kaba isaitmet ban ïohi u briew uba boi jynreng. Hooid, ka jynreng ka boi ki briew ba lehsih, ka jynreng ka boi ki briew kiba jaboh, ka jynreng ka boi ïa ki briew kiba dang sahdien. Dei hangne, hooid, ngi i ka jingshyrkhei ha ka Kambah kaba san, Exodus lynnong ba 8, ka dkhot kaba 20 haduh 32. Ngi i U Blei u phah da ki skaiñ ha ka ri Ijipt. Ki skaiñ ki boi ka ri Ijipt, ki skaiñ ki boi ïa ki ïing ki sem haduh ba ym long shuh ban ïakren, ka dei ka jaka ba jakhlia, ka jaka ba i jaboh. Ym sngewtynnat shuh ban ïaleh kumno kumno ruh. Sngewthuh phi, na wan ïa jong nga, na wan ïa jong phi, ne ngi mut ïa bam ïa dih, ka skaiñ kan boi ha khmat, ka pliang, haduh ha ka kti lehse shong ngin shim ïa ka bam ban thep shyntur, hangta ka dem ka skaiñ, phi ïa shong kumno? Kumno ngin sngewtynnat kum kata ka por? Phi, kine ki san tylli kiei kiei kiba U Blei u leh na ka bynta ki khun Israel. Hooid, ka la pynshyrkhei ïa u Pharaoh. Ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 25. Hangto ngi i haba u Pharaoh u la shyrkhei rem ïa la ki jong ki jingleh, ïa la ki jong ki kam, bad u la shyrkhei rem halor kaei kaba u Moses u la leh na ka bynta ki khun Israel, namar ka burom ka jong U Trai. Ka ktien U Blei ka ong, Exodus lynnong ba 8, 25, nangne ngi ïoh ka mat kaba nyngkong ba nga kwah ban ïakren. Te u Pharaoh u la khot ïa u Moses bad ïa u Aaron, bad u la ong, to khie leit phi, to kñia ïa U Blei jong phi ha kane ka ri. Um ong khie leit sha ka ri khlaw kumba U Blei u khot. U ong khie leit ban shakri ïa U Blei jong phi hangne ha ka ri, ha ri Ijipt. Leit shato, leit shato, sha mihngi sha sepngi jong ka ri Ijipt, nga shah ïa phi shakri katba mon. Phi, kane ka dei kaba bun ki Khristan ki liat. Ki ong ngi la long Khristan, ngi shakri ïa U Blei hapdeng ka jinglong mraw. Ki ong ngi ngeit ïa U Jisu ryngkat hapdeng ka jinglong mraw. Ki jingmlien basniew, ki jingkwah brai, ki jingpynshoi, ka pop ka dang teh, ka dang khum ïa ki, ki sngew kumba la biang, sngew kumba la beit. Phi sngewsih, ki shakri hapoh ka jinglong mraw. Phin shakri Blei hapoh ka jinglong mraw. Phim poi shano shano ruh. U Jisu u ong ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 8, hooid, hangto u ong, baroh kiba dang don hapoh ka jinglong mraw, ka jingteh mraw jong ka pop, ka jingmlien basniew, kiei kiei kiba jaboh jong kane ka pyrthei, ki dang ïai long beit ki mraw. Namar kata ngim lah ban shakri Blei hapoh ka jinglong mraw. Hangto ngi i sa ka mat kaba ar ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 26 haduh 28. Ngi i ba U Blei um shah satia ïa ki khun Israel. Bad u Moses u sngewthuh ïa kane. U Moses u ong, kam bit ba ngin leh kumta, namar ngin kñia ïa ka jingisih ki Ijipt ha khmat U Trai uba U Blei jong ngi. Ha khmih, lada ngin ïa kñia ka jingisih ki Ijipt ha khmat jong ki, hato kin ym lynthem ïa ngi? Lai sngi lynter ngin leit sha ka ri khlaw, hangta ngin leit ban kñia ban ainguh ïa U Trai uba U Blei jong ngi. U Pharaoh u ong, ngan shah ba phin ïa leit bad phin kñia ha U Trai uba U Blei jong phi ha kata ka ri khlaw. Hynrei tang ba phin ym leit jngai eh. Kane ka dei ka mat kaba ar ka jinghikai. Ka dei kaba u Pharaoh u ong, phi, ngan shah ïa phi, phin leit, tangba wat leit jngai eh. Katba phim pat leit jngai na u Pharaoh, ka mut na u Soitan, ka mut ngi dang jngai na U Blei. Da ngi la jngai na u Pharaoh ba long u Soitan, ka mut ngi la jan sha U Blei. Dei hangne, hooid, don shibun hangne ruh ki ngop, ki bakla, ki sngew ba ka biang, sngew ba U Blei u la shah shkor ïa ki lane u la sngewbha ïa ki. Pynban nga kwah ban ong ïa phi, lada ngin shakri ïa U Blei tang hajan jong u Soitan, hooid, ngim poi shaei shaei ruh. Kane ka dei ka buit kaba u Soitan u kwah ïa ngi ba ngin shakri, ba ngin ym aiti lut. Ngin ym aiti lut ïa la ka jong ka jingim. Hooid, ngin shakri thohmut thohmat, shakri malu mala. Nangta ngi i pat sa saw tylli ki kambah. Na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 1 haduh kaba 7, hangto ngi i pat ka kambah kaba hynriew. U Blei u phah da ka jingïap khlam ïa ki mrad. Hangto ki mrad Ki ïap khlam ha ka ri Ijipt, ki mrad ha khlaw, ki mrad ha shnong ha thaw, ki lyngkha hapoh ïing ki sem, baroh ki mrad ki ïap. Sngewthuh, ïap ki mrad ka don ka jingïewtung, ka don ka jingduhnong kaba khraw, ka don ka sngewsih, nga lah ban ong. Lada ïap ki mrad, ki jingri kiba don baroh khoit. Nangta ka kambah kaba hynñiew, Exodus ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 8, ka dkhot 2. Ngi ïohi U Blei u shoh da ka jingpang tohjaw. Ki tohjaw kiba mih ksuid, kiba pun ksuid ha u briew bad u mrad. Kane ruh ka la wanrah ka jingjynjar. Ka ktien jong U Blei hangne ka ong, wat ki nongleh byrtong ruh kim lah ïeng shuh ha khmat jong u Moses bad u Aaron. Ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 9, ka dkhot 13 haduh 35, ngi ïohi ka kambah kaba phra hangto, ha kaba U Blei u leh ïa ka jingphylla. La u phah da u phria, u phria ruh ryngkat bad ka ding. Ki phria kiba heh ba heh. Ki pynjot ïa ki lyngkha, ki pynjot ïa ki jingthung, pynjot ïa ki mrad kiba dang sah, pynjot wat ïa ki ïing ki sem. Ka don ka jingjot kaba khraw ha ka ri Ijipt baroh kawei. Nangta ngi ïohi sa ka kambah kaba khyndai, Exodus ka lynnong ba 10, 1 haduh 20, U Blei u phah sa da ki puit, ki puit ki bam lut ïa kaba sah baroh, kaba sah na ka khlam, kaba sah na u phria, bam lut ki puit. Dei hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka ri Ijipt ka la duk thiaw artat, ka jot thiaw artat, namar kine ki khyndai tylli ki kambah kiba U Blei u leh hapdeng ki khun Israel. Dei hangne ha ka lynnong kaba 10, ngi ïoh ïa ka dkhot, ngi ïoh ïa ka mat kaba lai, nga lah ban ong. Ha ka lynnong kaba 10, kitab Exodus ka dkhot kaba 7 haduh ka dkhot kaba 11. Te ki shakri jong u Pharaoh ki la ong ha u, slem katno une u briew un long ka jingriam ïa ngi. To pyllait noh ïa ki briew ba kin ïoh shakri ïa U Trai U Blei jong ki. Balei mem tip ba la pynjot ïa ka ri Ijipt? Ki ong ki myntri, ki ong ki minister, ïa u Pharaoh. Te la wallam pat ïa u Moses bad ïa u Aaron sha u Pharaoh, nangta ba u la ong, to khie leit noh, to shakri ïa U Trai U Blei jong phi. Hynrei kino ki ban leit? Te u Moses u la ïathuh, ngin ïa leit ki samla, ki tymmen jong ngi, ki khyllung jong ngi, shynrang bad kynthei, ki langbrot, ki masi ruh de ngin ïa leit lang. Namar ngi donkam ban rakhe ïa ki jingkhawai niam ïa U Trai. Te u Pharaoh u la ong, ai ba U Trai un long kumta lem bad phi, kumjuh kumba ngan pyllait noh ïa phi lem bad ki khyllung jong phi ha khmih, phi don ka jingpyrkhat basniew. Ym kumta, to khie leit tang ma phi ki rangbah, to shakri ïa U Trai, naba ïa kata phi la kwah. Te kumta la beh noh ïa ki na khmat u Pharaoh. Kaba lai ka mat ngi i ba u Pharaoh u kylli, mano ban leit sha kata ka jingtñia? U ong ngan shah ïa phi, khie leit. Tangba mano, kiei ki ban leit? U Moses u ong baroh lang ngin ïa leit. Naduh ki khynnah ki tymmen, ki rangbah, kynthei bad shynrang, baroh haduh ki jingri jong ngi kin leit lut. U Pharaoh u ong phi don ka jingpyrkhat kaba sniew. Ym dei kumta. U ong lada phi leit, leit tang ma phi ki rangbah, namar ïa kata ka dei kaba phi la kwah. Kane ka dei ka mat kaba lai kaba nga kwah ban wanrah sha phi. Phi i, u Soitan u kynnoh ïa ki khynnah, u Soitan u kynnoh ïa ki khun, u Soitan u kynnoh ïa ki samla. Balei? Namar u shah ïa ki rangbah ba kin leit sha bneng, u shah ïa ki rangbah kin shakri ïa U Blei. Hynrei ïa ki khynnah, ïa ki samla, ïa ki khun baroh khoit u bat ha ki kti ki jong u. U kynnoh, u pynbyrngia. Na la ka daw ngi i ka pyrthei ka jot ïa kine ki sngi namar ki samla kim treh ban shakri ïa U Blei. Namar u Soitan u shah tang ïa ki rangbah, u khleh tang ma phi. Ïa rangbah, phi te phi la ïa kwah. Kine kim tip ei ei. Phi, katno ngut kine ki rangbah, katno ngut ki kmie ki don. Ki khun ki bun mane ki kmie ki kpa. Kata ka daw tang khyndiat kiba leit sha bneng, kiba bun kin leit sha dujok, ki don ki kti jong u Soitan. Pyrkhat ïa kane. Nangta ka kambah kaba 10, ngi i ka kitab Exodus ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 21. Naduh kaba 21 haduh kaba 29. Hangto ngi i sa kawei pat ka kambah kaba 10, ka don ka jingdum tliw tliw. Ha ka ri Ijipt baroh kawei, ka ktien U Blei ka ong ka jingdum kaba la ïoh ban tba ban ktah. U briew uba shong ha ki sngi ka ri Ijipt, u hap ban shu shong da hajuh lai sngi, u khlem lah ban leit, u khlem lah ban ïeng. Phi sngewthuh, mo, ban ïeng sah ruh ka dei kaba sakhrai, ban shong sah ruh ka dei kaba sakhrai. Phin thiah sah ruh sakhrai. Lai sngi u briew un shu shong hajuh, ka jingsakhrai, ka jinglynga, ka jingpisa. Ym ïohi ei ei, phi tbeh ruh phim ïohi, phi wad jingshai ruh phim, ka jingshai kam lah shuh. Namar ka dei ka jingdum tliw tliw kaba da lah ban tba, kaba la long kum kaei re kaei kaba eh ha khmat jong ki. Dei hangne u Pharaoh u phah khot biang ïa u Moses. Ha ka lynnong kaba 24, u Pharaoh u la phah khot ïa u Moses bad u la ong ruh, to khie leit noh phi, to shakri ïa U Trai. Hooid, kin sah sa tang ki langbrot bad ki masi jong phi. Ai ba ki khynnah jong phi ruh kin ïaleit lem. Mynta u Pharaoh u ong, khie leit, ki khynnah jong phi ruh kin leit, tang ba ki jingri jong phi kin sah. Hynrei u Moses u ong, men ai ha ngi ruh ïa ka jingkñia bad ka jingainguh, tang ba ngin ïoh kñia ainguh ha U Trai U Blei jong ngi. Ki jingri jong ngi ruh kin ïaleit lem bad ngi. Yn ym ïehnoh ïa kawei ka khnam hadien. Naba na kita kein ngin ïashem ïa kaban mane ïa U Trai U Blei jong ngi. Te ngim tip da ei ngi dei ïa kaban mane ïa U Trai katba ngim pat poi hangta. Hynrei u Pharaoh u la pyneh la ka dohnud. Nangta um treh ban pyllait ïa ki. Te u Pharaoh u la ong ha ki, khie leit noh na nga. To sumar ïa lade ba phin ym ïohi ïa ka khmat jong nga shuh. Namar kata ka sngi ba men ïohi ïa ka khmat jong nga, men ïap. U Moses te u la ong, me la kren ïa kaba dei, ngan ym ïohi shuh ïa ka khmat jong me. Ka bynta kaba san, ka mat kaba san, ngi i ba u Pharaoh u shah ïa ki briew baroh kin leit, tang ïa ki jingri um shah. Nangta u Moses u ong, ngi dei ban leit namar da kine ngin ai ka jingkñia ka jingainguh ha khmat jong U Blei. Ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 34, ka dkhot kaba 20, U Blei u ong, wat ai ïano ïano ruh ban wan paw ha khmat jong nga kaba suda, lane wat wan paw suda ha khmat jong nga, lane wat wan ban shakri thylli ïa nga da ka dohnud ba thylli, da ki kti kiba thylli. Haba ngi wan ban shakri ha khmat jong U Blei ryngkat bad ki jingkñia. Ka kitab Salm ka lynnong kaba 51, ka dkhot kaba 17 u ong, ki mynsiem jong ngi ki dei ki jingkñia ha khmat jong U Blei. Ka dohnud kaba lwet, kata ka dei ka jingkñia. Phi, ka mynsiem ba lwet, ka dohnud kaba lwet, ka dei ka jingkñia ka jong ngi. U Soitan u ong, khie leit tang ma phi ki kmie ki kpa, leit bad ki khun ki jingri. Kren shaphang ka jingkñia. Nga kwah ban ong ïa phi, kiba bun ki briew ki hun, ki suk ban shakri ïa U Blei. Ki sngew ki la leh kaba bha, sngew la leh kaba dei, sngew ba la kit ïa ka balang, sngew ba la long ki nongïalam ha khmat. Hynrei ki shakri, hooid, da ka dohnud kaba thylli, da ki kti kiba thylli, ki leit ban paw ha khmat jong U Blei. Suda, kim don ei ei ruh em. Balei? Namar ka dohnud kaba lwet, ka mynsiem kaba lwet, kam don satia ha ka jingim jong ki. Sa kaba san, kaba khatduh. Hangne ngi i ha ka lynnong kaba 11 Exodus, ka dkhot kaba nyngkong u ong, te U Trai u la ong ha u Moses, ngan da wallam shuh sa kawei ka jingïap them halor u Pharaoh bad halor ki ri Egypt. Hadien kata te un sa pyllait noh ïa phi nangne. Naba un pyllait noh ïa phi shisha da kaba beh ïa phi nangne baroh phar. Ngam don por ban pule lut kine ki jingthoh baroh, hynrei phi lah ban pule ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 7, nangta ka lynnong kaba 12, 21 haduh 23. Hangto ngi i ba U Blei u kren shaphang ka snam ka jong u khun langbrot, ba ki khun Israel ki dei ban shim ïa u khun langbrot ban pynlong ka jingkñia. Da ka snam u khun langbrot kin tah ha ka shawkat, na khlieh jong ka shawkat, na baroh arliang jong ka shawkat. Bad kan wan ka jingpynjot kaba U Blei u ong, ngan phah ïa u angel lane u mynsiem ka jingïap ha kaba un ïaid kylleng ka ri Egypt. Bad hangta ha kaba ym don ka snam ka jong u khun langbrot, kan don ka jingïap. Kawei pa kawei ka ïing kan ïap, kan duh noh ïa u khun ba nyngkong. Hynrei ka ïing kaba don ka snam ka jong u khun langbrot, kata ka ïing kan ym jia kaba sniew. Shisha, ka ktien U Blei ka ong na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 29 haduh ka dkhot kaba 33. Hangto u mynsiem jong ka jingïap u ïaid ïa ka ri Egypt. Shiteng synñia ïap lut ki briew baroh. Man ka ïing ki khun nyngkong ki ïap ha man ka ïing. Hynrei ki khun Israel kam shym jia kano kano kaba sniew. Hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi, dei ka snam ka jong u khun langbrot uba pyllait ïa ki khun Israel na ka ri Ijipt, ka dei ka mat kaba san. Nga kwah ban ong ïa phi, 10 tylli ki kam ba U Blei u leh, hynrei ki khun Israel ki khlem ïoh lait, hynrei tang namar ka snam ka jong u khun langbrot, hooid, ki ïoh ïa ka jingpyllait. Nga kwah ban ong ïa phi, phi lah ban pyrkhat, oh, nga shakri ïa U Blei, phi shakri ïa U Blei hapoh ka jinglong mraw, phim poi shaei shaei. Phi lah ban ong nga la tip bha ïa U Jisu, hynrei lada phim aiti lut, phim poi shaei shaei. Hynrei phi lah ban ong, oh, nga leh riewblei, lada phi sngew riewblei kano kano, oh, ki kmie ki kpa sngew riewblei, lada ki khun jong phi pat kiba lyngkrang, phim poi shaei shaei ka ïing jong phi. Hooid, kaba saw, phi i hangne, hooid, ha kaba ki khun Israel, hooid, ki pyrkhat ba ngin shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba suda, ki kti kiba thylli, ka jingim kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei, phim poi shaei shaei ruh. Nangta nga kwah ban ong ïa phi, phi lah ban ong, oh, U Blei u leh kam ba, U Blei u kyrkhu ïa ngi. Hynrei haba ka snam U Jisu kam ktah ïa ka jingim jong phi, phim poi shaei shaei ruh. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Ka ktien U Blei na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 40 haduh 42. Hangto ka ong ba 430 snem ki khun Israel ki shong mraw ha ka ri Ijipt. Bad ha kaba kut kata ka sngi jong ka 430 snem, ki khun Israel ki la mih baroh. Bad ka ktien U Blei ka ong kata ka la long ka miet. Ka dei ka por miet. Nga kwah ban ong ïa phi, ka 430 snem ki khun Israel kaba ki shong ha ri Ijipt, ka dei hi ka miet. Haduh ka sngi kaba ki mih na ri Ijipt ka dei ka miet. Khlem ka snam ka jong U Jisu, kam pher phi long niam, kam pher phim long niam, kam pher ka jingim jong phi kaba kumno, baroh phi shong ha ka miet. Da ka snam ka jong U Jisu phin ïoh lait na ka miet. Ngin duwai. Trai, kyrkhu kane ka sngi da ka jingïeit jong me. Lyngba kane ka khubor nga pynkyntang, ko Trai, kiba ïohsngew, kiba pdiang ïa kane ka ktien ka jong me, ko Trai. A Blei, men pynkylla ïa ki shi junom. Da ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.